kan long shisha kanuksa ka babatam nak banta ban pesutu pai ba halor ka jing koridor jong ka lek khuj le suba banri ban sumar ya kami mariang nak jing telep jong ki jakria bat kiwe khamtam nak plastik hakaba hakasin ka baningkong hapo ka history jong kari India bat ka bakhamnyar nak kiwe pan ka tnat rekam jong ka urban affair nongpo menta kasngi kala pelong da ka jingiakop khwai ka bakhamper nak kiwe ki jingiakop khwai ya ka bala pelong hapo ka snong yomolong nongpo kani ka jingiakop khwai kamdei satia ka jingiakop khwai dokha hanrei ka dei ka jing khwai ya ki jaboh ki jaban ki plastik bat kiwe hakaba kani ka tnat rekam jong ka urban affair kala penbenaru ya ka song pisa ka bahe nak benta ki nongjob haki kerdan beper hakane ka sngi lawan ban prinsip pensengan ru ya kane ka program da uba kharmalki director ka tnat urban affair Shillong uba regional kharkamni vice chairman ka state planning board uba CBSM chairman ka nongpo town committee uba akbar kharkongor rangba snong ka yomolong lambat kiwe ki officer katkum ka jingthmu bar ka jing angnot jong kane ka program khwai ki jaboh jaban nadu ki plastik ki bolor plastik bat kiwe kalong marwara ya ka jing put stu pai ba halor ka jing nokam banlong ki ba atkar hakaliang ka khoj ka suba ka jing nokam ban kitkli ban nombret pathar ya ki jaboh jaban sharut chakyar barru halinti senkin namar kakta wat ya ka jing khoj jing suba ka snong ka thau kami mariang bat ka khoj ka khya jok ki pai ba hi baro nakaliang ka tnat urban affair hakane sngi kala penbenaru ya ki nongjob ha ka jingiakop khwai ya ki jaboh ki bakunthup yo ba yaishan bok kling balawan ha ka kerdan banikong ubalayo ban khung ya kosong pisa ka bahnyo hajar tengka bat sautli ki riding ka kong wan rihun rani ha ka kerdan baar kalayo saw hajar tengka rangkat bat laitli ki riding bat uba rikshon mau phreng ha ka kerdan balai ulayo ar hajar tengka bat artli ki riding susyuru hakane hi kasngi nakaliang ka tnat urban affair lamba ka jing trelang daka nongpo town committee bat ka dorbar snong jong umbuda kila pelong ya ka jingthung ya ki slalamet hapo ka snong umbuda sibenta ban ai ka jing hikai ki paiba ban kiarno naka jing punukam ya ka plastik ya ka balai simenta bantung ya kini ki slalamet daki khna school ka St Paul Higher Secondary School ka Alpha English Higher Secondary School bat kinong snong kong kumpi we ni kilong kumi pilai simenta ha ka ne ka jing khwai ya ka jing jaboh ki bala pelong naka ne ka tnat jong ka urban affair pisko kumno pidon ban ong halo ka ne ka competition ka balong tasngi kong nga ajing ro ya ka nat jong ka office urban affair bakal la bat penyak kum kini program bat na senat ya sibun ko we kinong simbenta ko jong ka dia snong bat baru bagi pajak itu no ban penkuj dan dia bakindang berat pathar ki plastik bat bakindang ban no ban lum dia ban berat ki caka ban berat bat kali ka message kalong ka bakordon na benta ki pajak bakin futu ya ka jikut jifuba ju kasnong ka thau te samlar ba phi kum phi ade we no simenta ha kane ka fishing ya ki jaboh ke bala pelong na kane ka tnat jong ka urban affair isno umno halor kane ka sinjam jong kane ka department aga banikong nga snow banai kublay ya ka department jong ka urban affairs bakal pelong ya kum gini ki program haga ban pustu pai ba katno kata ka jing koridor bagin pen khoj ya ki jaboh jaban kum si benta ban pustu ya ki pai ba ladang imbret ya ki jaboh kalong katno ka jing dunong ini kumbangi i bagane ka ka bom swa ka dei ka khoj ka buswa ka bangila akam pen kam ka bakasaj bakling ya ka busum bensaj henry menta pat ngi bakal adap da ka jaboh jaban ta ka jingiro hi galek sa ka department bakal ala ban penlong ku ya community program bat nga terpat ro ba om tanggane henry bagina penia su ya community jak program nang bagila ban konstitusi ya sa ki pai ba imdei ban bread lumari ki jaboh hamtam ni plastik tekane hi kadai ka wai ka senjam ka banikong le se hapo kari India hi bora ka wai ba ompot judon kum gane ka jak program bagi penlong ba om ka bangi khwai dok ha henry da ka bangi khwai ya nyut kinyar jaboh jaban nang ba onra ya ka khuj ka subah hapo ka snong ka thau hi bora ka wai te phi kum urang ba snong jong kane ka snong e ga jun ka pidon ban ong bar ka jing sung ko jong phi hak bai de ba kane ka program ka jing khwai ya ka jaboh jaban hapo ne snong jong phi banikong penpau ji songo ya ka urban affair department kula simkia manwara kami gini program golong marai ke jishai syaki pajba bah por ki ba mensua hagini giwa ni jukwai kido ba nginyo ban bam re menta pat ka jing jelei jong ni ki jing pun kami plastik ba ka jing berat pathari ki i ba ngi hapan pai de gini plastik bat ni so penpau jing men blong ki so jisir nang ba ka urban affair department ke ba ui ba ni hapan
pensange la ni haban penduk la ni haban penduna ya kini kejing penekam ini plastik kenang ba kani kejing penekam kejing berat pathar kanem kita ya ka kwat ke kia Hato kade ka jing jelai menta jung ni kitiat plastik baki wi jaboh jaban hato kade nak jing bom klemakor ba jing bom senyo ni pai ba kai pi dom ong halo kane hak bedai ba kani long ka jing tentu na kaliang jonga ko urang ba snong ne so banong ba ngimdei ban berat pathar ya ki molau ki ba kap mdei tang ba ka penjaklia ya ki wa ka penjaklia ru ya ka mariang alorang taru ka wara ru ya ka jing bom kwat bom kia Play jaga sokari na po Urban Affairs nang tal kinong kitram sinong kinong sibun ri kini kinong sembenta. Tanya thapti kini kinong sembenta borai thapti boro. Khwai ndri kin thai ri kana pan khwai na ri mu kunjo. Te kate ke ba ngatrai kung kani ka program 4 jujon ha history jong ka thai ne history jong kani India na history jong ka state jongi. Te ngai ku play tu ki bayo ya kani ka jumul banle tu kani kam. Minta ni ai first prize itu tiba belum ya ki do ha ba he do na belum dia nam tip ki judge belum dia judge tapi ini start jengki dia no ban ai prize andre itu ke bam yo prize su kamut ba insursi kaji kai na kani ka jingkwai ki nyut bro kalong ba sedang ban penrung ha kamman uwei puwei ki perkhat jong uwei puwei purel ya ka jing.com ban le khoi ban le suba hayeng hasnong hasurok hamadan bat hayo bat hangnoi no jaka bangidon langi syong ndagi yang ndagi don akali ndagi don akado no jaka habangidon unyuk bokti swaban berat hangno no jaka ide ban perkhat swa arsin ni berat ke jaka ko biang ne hai jaka ko di ban berat ne dalam parlap tentang di ban buswa adu ban darat di jaka ko biang bangin berat tentang aku ban ong ruji sya menai kita siwan nak cari buda ni perlong gawe ka jing tung yu sla lamet namar bang yongin penduk no ya kene ke plastik dan pun kita dong ada penduk plastik insong hikot ru dara do kharu la che la pe la hap ke ko baju dong siwan jisong ha sla di bat idak nu bangin ai da kawi pat ke solution ha bagi penduk ya gawe ke jing penduk kam kumungin ra ni bujili pat do pat ibat pen nuk sai kita ngilar pelong kita ka jingtung yu sla lamet hangkai po buda ki kena school na po alpha ban St Paul's kilaiwan bat kilai da tung yu sla tolong ke ba ni ka town committee di banai jero sibun kadai nam ta ni ka program bakile ki kai baki ai pat ba da ka wei pat ka hikai mdei da ka ba shu batai ba sia kren situ khana ki committee hall haki yang mane la ni haki meeting haki dorbar mdei da ka kam